Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Balat Border Area Unit, ka la pynkup burom ïa ki samla pule jong ka thaiñ kiba la pass bha ha ki eksamin kiba pher bapher naduh matric haduh post graduate ha ka sngi ba pynhap pyrda ïa ka lympung ïalehkai football ha ka shnong Jyllep mynta ha ka 30 tarik Nohprah 2022, kaba dei ruh ka sngi kynmaw burom ïa u Kiang Nangbah uba dei u khlawait jong ka jaitbynriew. Ha katei ka sngi u Bah Elton C Warjri, uba dei u Vice President jong ka FKJGP Seng Kmie, u la ïadon lang kum u kongsan, Bah Arkinfield Khonglam, uba dei u Sports Secretary jong ka Seng Kmie, kum u symbud kongsan. Ka seng ha kane ka sngi ka la pynkup burom ruh ïa ki nongïalam kiba la shongthait noh jong ka seng, kynthup u Bah Phyllostar Lartang, uba bat ïa ka kam President, bad u Bah Helesing Syiemlieh, uba bat kum u General Secretary. La ïadon lang ha kane ka sngi ki rangbah shnong bad secretary shnong naduh Tongpleng haduh Balat, bad kumjuh ruh ki dkhot jong ka seng naduh ki unit bad ki circle, bad ki nongïalam jong ka KSU Balat Border Area Unit. Ha ka jingïalehkai football, ki team kiba la poi sha ka final ki long ka Nangkiew FC na ka shnong Pyndem Sohsaw bad ka Tongpleng FC, ha kaba ka Tongpleng FC ka la long ka nongjop. Hapoh kane ka Balat area, Balat Border area, ka la shim ruh ïa kane ka bynta ban pynlong ïa kane ka football tournament, ka ban tei ïa ki sap jong ki khynnah, jong ki wut samla jong ngi jong kane ka dong ka thaiñ, ka ban pynlong, ka ban ai mynsiem ïa ki ba kin shim ïa kane ka jingïalehkai football kum kawei na ki bynta ka ban pynlong ïa ki ba nyngkong ruh ban long kiba don ka discipline, ba kumjuh ruh ban pyntbit ïa lade, khnang ba ki lah ban long kita ki player kiba kyntai. Namar ngi i mynta ba kita ki ha ka jingïalehkai football hi mynta kam dei shuh tang ka jingïalehkai ka jingïalehkai sngewtynnat lane ka hobby, ne ka long kawei na ki jingïalehkai kaba lah ban ai kam ai jam ïa ki khun samla ki ha ki por ba mynta. Kum ka nuksa ngi i ïa ki klur lehkai kiba paw jong ka jylla jong ngi, kiba ïalehkai na ki club kiba pher bapher ha kylleng ka ri India. Bad wat ruh kiba poi, kiba la ïoh ïa ka bynta kum u Eugeneson Lyngdoh bad Ivor Phongji, kiba ïoh ban mihkhmat na bynta ka ri India ban ïaleh pyrshah bad kiwei pat ki player jong ka pyrthei baroh kawei. Te ngi ngeit ba da ka jingpynlong ïa kane ka tournament kan long ka jingai mynsiem bad ka jingkylla ïa ki khun samla jong kane ka dong ka thaiñ. Ym tang ba kin kut tang ha kane ka madan jong kane ka shnong ka thaiñ ka sngi, ka dei ban poi pat sha kine pat ki lympung kiba heh. Bad na bynta kine ki khun samla ki jong ngi kiba la pyndep ïa ki jingpule kiba pher bapher, kiba ka seng ka la ithuh ïa ka jingtrei ki shitom ki jong ki, ha kaba ki la don ruh 27 ngut kiba yn sa pynkup burom. Bad na ka liang ka seng ka ai khublei ïa kata ka jingtrei shitom ka jong ki kaba ki la trei na bynta ban poi sha ka kyrdan ka shnong bad ban pass bha ruh ha ka exam ki jong ki kiba pher bapher. Ba katkum ka jingïathuh ba la kane ka jingpynkup burom ïa ki samla pule ka dei na kiba pyndep ïa ka matric bad haduh post graduate. Bad na ka liang ka seng ka ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ki samla pule ba phin nang lah ban teng ïa ka jingpule ka jong phi, ba phin nang lah ban trei shitom, nang ba phin lah ban long ki klur kiban pynshai. Ym tang pynrah ka burom ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka shnong ka thaw ka jong phi, hynrei wat ïa kane ka jaitbynriew ba la baroh kawei. Na ka liang ka seng ka kyntu ïa phi ba phin nang pynbuh kata ka jingkut jingmut jong phi. Ym ba phin ban shu bun tang ban pyndep ïa ka jingpule tang graduate ne post graduate, hynrei ban don tang ka thong ruh ba phin pule, ban pynïapun ïa ki competitive exam kiba ngi i mynta ba ha ka secretariat la bun kita ki IAS. Ka skill ka kuthu ïa bad ha ka jingïaleh u tip haba kut ka mata ka long ka nongjop bad ka skei ka long ka nongrem. Bad te ngin ïa pyrkhat kaei kaba jia ha kane ka jingïathuh khana ka donkam ïa ngi ba ngin don ki buit ha ka jingïaleh bad kan long ïa ngi ba ngin kynstieng ha ka jingïaleh, la ka dei ka football, la ka dei ka exam, la ka dei kano kano ka thma jong ka jingïaleh jong ngi kum ki dkhot bad jong ka jaitbynriew jong ngi kum ki samla. Khyndiat eh kumba shu pynkynmaw ha ka jingïaleh football, ki sa don bun ki team kiba kyntrong ïa kiwei pat ki team ba ïathuh ïakynduh ïa kata ka team. Ngi lah ban long ki nongjop. Hynrei nga ju ong barabor haba nga leit ha ki tournament lane ha sport club lane ha ki team shimet kiba nga ïoh don lem, nga ju ong shisien ba mih ha madan ym ju kheiñ ba um dei u player. Shisien ba la phong ïa ki boot, shisien ba la phong ïa ka jersey ba don number, uta u dei u player uba ngi ngim lah ban kyntrong ïa u. Ma ïoh ka jia kumba long ka jingïathuh khana ka skei bad ka mata. Kumjuh ïa ki samla pule kiba don ka rta bad ka lad ban pule ban pynpdit kum la ban paw shakhmat. Ngi ïathuh ïa phi kum ka jaitbynriew kumba long haduh mynta ka don hapdeng ka jingtyrha. Ki samla ki don hapdeng ka jingtyrha namar ka jingkyrduh kam. Ka seng jong ngi dang shen ïa pynlong ïa kane ka jingïakhih ban dawa na sorkar ba ka dei ban don ka policy thungkam thungjam ïa ki khun samla jong ngi. Hynrei ngi shah pyrshang ban pynthuh ria ïa ki issue ki mat ki jingma jong ki samla jong ngi da kaba pynthame bad pynngat ha ki bor syrtap kiba kheiñ ïa ngi ba ngi long ki briew kiba beaiñ. Mynlei nga mut ban ong ïa phi samla kiba don ka por ban pule, dei tang ka jingstad bad ka jingshemphang bad ka buit ka jong ngi kaba ngi lah ban jop thma ïa kino kino ki jingïaleh ha ka jingim jong ngi. La ka long ka ïing ka sem, ka imlang sahlang, ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew. Kumta ngi donkam ym dei ban kynstieng, ki riewaleh ki jong ngi ki leit bad ki wan. Kumta ka dei ka bynta ka jong nga jong phi kum ki samla ba ngin pyrkhat, ba ngin peit bha kaei kaban jia hadien nangne. Namar ba ngi ba tang ha kine ki 5 snem kiba la mad mynta, ngi shibun ki jingïaleh, shibun ki jingïaprat ki don ha ka jaitbynriew ka jong ngi, shibun ki jingshah kyntrong.